Kahnyautra Border Dispute Redressal Forum HBRF kebajushim kia ban bot dien halor ke jingpin bet yau pot usam hak hapot block 1 bat 2 kebesak teng haduk menta kelempat la ban pin bet hakiteki kapot. Chairman ke forum ubat si sungo habakren syakilat petai kubor ulaya thu wat la ke jingpin bet yau pot usam jong arteli ki jela lada 4 biang upot usam bat ke forum kalashim ya karai ha u arhajar arhuwei baro ki khasi penar kim de ban thep vote ha asam lada ki wan ban penbor haga election ha asam lada umdan uput usam. Uba si sungo ula kena watla lashim karai ban sange thep vote ha asam henry don katto kat ni na ki khasi penar ki badai ki lingyong ki bapenshit ban let yalam ni kan bas election na benta ki kertong jong ki parti ha election ha asam ban penshit thep vote ya ki pat ba khasi penar ha asam. Ula ong ba ka forum kam persya ya karoi kapar henry ka badan kam kalong ban ya teli khasi penar bat kim day ban ngop ha ka jingsha pen biet ha ka election na asam ka baki wanra ya karoi kapar tang por election. Te ka ponyi ka ba kamat ni ka ba ngingis yang don kam na kaliang ka forum ban pensngeu syabaro ikun ka bri hunyo trap kamtam yagi pardo parasnam ki basyong ki pasa ciki jaka kaput badru ke basyong ki pasa syapok blok 1 blok 2 kalong tani ba kumagaliu I na kapor skapor habadon ki election ki general election stage po Assam lada haka MDC election MLA election MP election ki don ki briu jungi nang ni na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam. Hi kum ki National Party kum ka Congress kum ka BJP bad mentas ka NPP ki don ki party jong ki sete bad ki don ru candidate jong ki sete. Te ki kembriu hi nang ne na po ka jela jong hi ki badai ki khasi penar balik hiar sete. Bad dei ki ne ki khasi penar jong hi ki ba ong ki ba penbor ya ki briu jong hi ki basyong ki basa sete ban thebut po Assam. Te kene kalong ka kata hadu kata-kata ya kejing yede bakani ka kampen bej put bej sam badru kalong ru ka ba persya ya karai ki jong paj ba kai te lengba jong kene ka khubor ngi don ma pun sneu syabaro ki pardo parsnam ki jongi ngam kwa banjer kerteng hang ne henrei ngi tharai ba marsen yo I kene ka khubor ki ken satip hi ki e lane mano kita ki balik lani kita ki balik ngiladep rai hakador bar ke balong hangte hepo mukro ban pendon kam da kata ka non cooperation movement bat ka karbi anglong Assam badru haka meeting ka jingyalang paj ba ka balong haka laiterik ubnai mi arhajar apeusan hangte hepo juai hang taru ginak perskem biang ye negarai kata ka non cooperation movement jungi bat haka jingyalang ka balong khat sau tarik ubnai feb mentau sunem ha baratu ngilarai ban boycott ya ka election MLA jongga jela Assam kaban salong khandai tarik mentau sunem badru hadin gani kajing yalang hi jong ki pai nong song snong jong ka elaka labang nang pulut dan ni kata ka elaka labang nang pulut blok 1 kilarai biang hagajing yalang ka bakila penlong ka santerik ubnai march mentau sunem kilarai da ka wi kesur ban boycott biang ya kanek election MLA mentau sunem te kuman sipun kan mau la artelik election ngila de boycott kabenengkong kadek election MEC seti ki ong member autonomous council kim ong su kum singi member of district council kum tater ke te ya kane ngila de boycott kabaar pade ke election MP ngila de boycott tingla rai ban boycott sakane ka be election menta kabade ka MLA election kabalong ru election kabadon kambaha kabakongsan baha te lengba jong kene karai ke jong paj ba ngi don ban ong ya kini ki paradok persnam jongi lari ki don hakano kono ko parti ru kide ban sneu thu ya kene baka tege jaka kadang dei pedeng gejing ya kaja kaput bat na lor ka niru ki briu ki khasi penar jongi klade boycott election bat kim kwa hiru ban le si mentah hakani election jongi jela Assam ko nyem la ban len mo wat lada nyirai ma kenaru kidang don hi kita ki begi ar ke langyong kuma ong tu jir wai langyong ki don hi haman ka kenhun ti kene nyem la ban lai ti leng bajong itu ki langyong ki bami na ka kenhun jai riu jongi hi kini ki sayok lat ke ti henrei kini ki paradok persnam jongi nang ni
kide ban skeu thu halor kani bat kide ban burom ye kani karai ke jong babun balang bakim dei ban lech te ban penship ya ki briu jungi lan ne ban ong ye ki briu jungi ban pensoy ki briu jungi bakin lech te wot sete bat ka baar ni don ban kentu hi ye ki perdok persnam jungi baro kamtam kito ki bang ong benne ki ba skeu thu pakala ka baning kong hi ka dei de jing penbi ka baar pat dei de jing penting jong kini ki nong karbi ke badon spo asap te kum ong ka tin mo ya ki briu ki batngan ka kepok bat ki briu bebek ka suk ban pengop suk ban penbi te ki briu jungi menta kelong hak kata ka sistem lani hak kata ka jing te de ni ka daw ba kini ki we pat ken hunjai ben riu na ka benta ban yo kam try ka ni ka jaka na mar ki sngew thu ba ban yo kam try ya ka blok 1 ban blok 2 kelong ka ba ba ya ki hadu kata-kata lemda ki yo ban pendon kam de ki briu jungi jin lada ki yo ban pendon kami ki briu jungi ban pengej ki briu jungi ban perko ngui ki briu jungi bagi briu jungi maki ken ong bagi kwa ban lech asam satang kata he bagen yo igen ni jaka de de ni ka daw menta haki por dep kumno gile kecing jian lu senam arjar ter ngai keren ni kata na kapor hadu arjar khan riu khan yeu kumno kile palat ban ki marat gamut ban be no yingi ke nemar bagi asam ki don kam de ki briu ki don kam ye jaka phi te haba menta kim la shu ban be te ki sa pon ki sa pa ki sa ayun okay ki sa penbek no okay lamba kita ki skim berit beria ki development menta ter kumbang yo iba haka ladang apa kala khat para terik mo khat para terik jong bna feb UCM juga karbi anglong tuleram rong ham mulai hiar cedu support snong lamarang ban pelong kata ka mass joining program bar ka baar pat de dang ha kane ka pratarik ladang am klet mentau benai march udang hiar support snong muriap menu kampat judon kum kata hendrai hakum kane ka por ngiyo iba wat UCM juga karbi anglong ru mulai hiar support kita snong penar na ka pentaban pon ban pa ban kejo ri gebreu jungi ke te nakaleng jungi kum ko forum kumbang ngili railang ngi kentu bat ngi kerpat bara ke cukup poru siau ban ong bang ngi baham ru yepi ki kasip nar jungi bachong basa chu blok 1 dalile ru phim dei ban ngop ha kata gajing penbek jong be pat kiken hujai bedre ko oi ka roi ka par ngi don kam tang ba kumba long menta karo ka par ayu kata ka bawan tang ha hachwa ka election ke ngi dei ban sngew thu ye kata ngi dei ban sngew thu namar ba kumba long menta ngi kita ki bachong basa ke cekah kaput bar kham tampo blok 1 haga jing sisa nyimdai bani simenta hakinduk election ru namar ba nadu bangilalong nong India ngi sulong tang kita nginong punjob election te one election me khali yaru ngi thep one election asam ru ngi thep tang bahadu menta upur usam ru pat tikna kita garoi ke parle na ye keren te haga jing sisa barkan ni ga mat lani ga dek jing le jong ka sarkar hi kapen bor yengi pan boycott ikani ke election ti has ka we ka mat ka ba ngingi la dep ya keren menne mo ngale kendu bat ki arnut lainut kita ki advisor ki jungi bat ka jingi keren jungi ka longba hadin kata ka jing sim sting pelat jong ka sarkar Meghalaya namar ku belong menta ngadu usnam arhajar RPOR arhajar RPOLai district council kala dep reunification ki elakal bang na pulut kumang keren skopor la dep aisanat yu acting doloy la dep aisanat ku he snong ru re hadu mentaru kamut ba ka sarkar Meghalaya kampar itu ingin digisnong kane gade ga we ke jing ka bakong san bah te dene ga daw ba ka sarkar Meghalaya kam itu ye ki digisnong kami sibun ba ki jing ki briu jungi hadu menta kim yo ki epix kim yo ki adhar kim yo ki bar certificate kim yo ki zero trap certificate ba ki be kane ka ba pen keluar marjing mut bahai ki briu jungi te dene ne ga daw ba nyina ke por ngila dep ai kata gejing thok ba biang chaka government pe kat kung prosedur ya ki civil states mo te sin ki snong ki thag bele itu da district council BDO de ba recommend no but under de recommend BDO ko ka sarkar Meghalaya ga de ban itu no okay ban enroll no kay gitu ki snong baro ban yo ta village code par kumta ter te hadu mentaru ko ka sarkar Meghalaya kampat le te kane ga de ga be ki jinge but de ne ga daw ba ki briu jingi kim yo ga ta ki kot ki slaw asam usuk ba ban penbek usuk ba ban pengop te dene ka daw ba haga jing de bagane nila aga jing tho je government te ka government hadu menta kampan le ai om tangi jing tho mar khmat ka sarkar ngila dep yakran ngila dep yakendu bar chief minister ngila dep yakendu bar ka sarkar lu ngila dep yakendu re hadu menta ngipat yo kata ka respon ni eru hadin nang tangi lapan la arsin kata ka respon ayu government kalale re ye kata ka jubab ru mingin yo te dene ne ka daw ba menta ka leng jong aku sherman ngalawan sene ban yakendu bar kini gi nong yalam ke jungi
te ka e ka jing yakran jungi menta ka long ba setang ban perlong de jing yaki setang ban perlong de jing yaki namar balai ba dak lenti ka bajajai ngel dep yai kumang ong do menni nadu ara car kendai ngel form ya kan forum jungi ngel lenti klem song thai kumba phi press media barok beri nya trep ru liu i kan jing le jungi te omdan lat su de kumbe tang ba yemen tahi na kalian ke jungi na kalian ke jonga nyimpat la ban rai le nyimpat la ban ong hakan uk lenti gen yaki tang ba ngi le nenga ngi la pun sisha ba la kumno nyiban se ban penlong nok de jungi ki ha jungi de ba kan kam tat hadu ba ke government kan sa ai ka te jubab